Sasisian pat ki para bengek ki para lok ki para mynsiem ki bakodol. Iwan Shapi lamba jung ke program WAN BAN MANE leni ke morning devotion. Ngisngo thu ba ka step ke de ke badan kami ngikum ki Kristan bangin kham shimkhia bangin kham perkhat haga jing im jung ki Kristan namar ka de ke jing sedang ladang is sedang klam U Blei ngin kut klam U Blei ladang is sedang daga jing im kebathli ngin kut ro daga jing thli matanga khot e phi shakani ka step para bangin sedang daga jing dapura ka jung Blei haga jing im ka jungi but hakani ka step ngakwa ban yalam ban phai ki jingmut jingi shapang ka wei ka topic lani shapang ka wei ka phang ka badan kam bah ka jing im jingi ku Kristan but kata ka phang ka de ka man ka jong U Blei baling asim ya ka benta na man nga sngoto badan step ngidan kam ban sngoto ya ka man ka jong Blei lada mar ya khithia ni kan mau ya ka man ka jong Blei ni ideal de ha ka man ka jong Blei ni ya baro sisngi ha ka man ka jong Blei tingin pai kendiat ha ka bia dei bat ka ni Ka Ktien ka man ka jong Blei ki Hebrew ki khot ka telma lada pen kelas Ka Ktien khasi jongi telma ka mut ka jing thrang ka jing sliang ka jing kwa ka jong U Blei ba baro kinjalong kumba ula bu be burenti mo lane kumba kwa mo kata ka di ka man ka jong Blei tegi pra bangi be ka di ka por nga kwa be bangi ngam jeliu khendiat ak be bat ka man ka jong Blei ladang ipe ha ka ni ka jing thu khana halor jong ulum U Jisu masin sedang ban hikai ke senran bakin duai U hikai ki ong duai kum ni Matias nru sipau U am duai kum ni wang tolong ka man jong me ha ka khendau kumba ha beneng kata ka di ka man ka jong Blei U Blei U man ba kumba ha khendau ka long kum ni ha beneng ru ka long kum ta U kwa ben penlong ya ka khendau bat ya ka beneng ka long kum ju kata ka di ka man ka jong Blei ha ka jing im ka ji kum ki bangeng bar hikai ki senran ki jong uru ba kin sno thu ya kata bala ngi pe show pol ro ke siti shekinong room ka itu ingi ka bakhat ar ka ba ar om pen ka ladur no yela de khnang ba phintip ka ka mon ka jong Blei ka ba bha ka ba pen sno bha bat ka ba janai de ki kata ka mon ka jong Blei kanu ka ba bha ka ba ngi ka ni ka ba bha kata ka mon ka jong Blei kanu ka ba pen sno bha yo Blei kata ka mon ka jong u kanu ka ba janai hakmat jong Blei kata ka mon ka jong U Blei kwa ingi kumta umon yang ni bangin long kumta ba bangin im kumta ha ka jing im ji kum ki Kristan ta ka ni ka step nga kwa ya pikin ki bra bangin ya perkhat ya ka man ka jong Blei ha ka jing im ka jong pi bat ka jong ha tingin pe ya ka ni ka wei ka man ka jong Blei ki dan sibun ki man ka jong Blei ki bangi tip kum kata ka sovereign will of God lani kata ka moral will of God lani kata ka individual lani ka free will ki dan sibun rementang kwa bangin ya phai bangin ya pek tang ya kane ka man ka jong Blei ka ba halor ka ba bat ma u lene kata ka sovereign will of God lene kata ka man ka ba U Blei u bat ma u bat kane ka ban ka ba U Blei u bat kane ka man ka ba ngimla mangi ban mon mangi ngimla ban pen kala ngimla ban pen kan ria ngimla ban pen thot ya ka ba U Blei ulamon ha ka jim ga jingi lene ulamon ban kha la kha ulamon ban yap ni hab ban yap umon bangin jenjar bangin khuslai ni hab ban jenjar khuslai fi para bangin kata ka di ka man ka jong U Blei tin mar kata ka dang akwa ban ya phai shakani ka man ka jong Blei shaka ba kham jeliu shishu bangin snotho kum ki para bangin kidan sibun ki ba ukwa ban penja U Blei umon bakin ja U Blei umon ban nang pendak shishu U Blei umon ban penkut no kidan sibun naga Ka Ktien ka jong Blei ngila ban siam ladang ni pe ka Matias ka ba ar phun riu lai phunda gi atho ingi ya ka ne ka jing pen shai ya ka man ka jong Blei khnang ban pendap ya ka e ka ba uthmu lane ya ka e ka ba ukwa ba kan urlang tehla ni phai sing ka Matias ka ba ar phun riu ka nang ka atho i kum ni ba U Jisu duai ong ko pa ladang ni mon ai ba ka ni ka khuri kan lai no nanga Henry om kumba nga mon banga Henry kumba me mon U Jisu sno tho ba ya ka man ka jong Blei U sno tho ba bangam la ban pen kala ya ka ni ka ba U Blei ulaman ya nga bangan wan ban syayap lene ban syaksitam ha ka ni ka perthei
uang pelat ya kena kuri tang pakam dei kamon ga juna usko thu ba baya kan ni ka bau blei lamon ngamla ban pen kela ong ngam kwa kum kamon ga jonga lada memon ngan sha la ni ngam di ya kena kuri ong U Jisu ha ka jing duai ga jung u teng perkhat kum ki pra bengai ba U Blei umon ya pi bat nya teng yo umon ya pi lene umon ya ngaro ukhat ya nga bangin yap na ka benta jung u ngimla ban ong em la da U Blei umon yang bangin yap na ka benta jung u ngimla ban ong em na mari la jiet ya na ka limti ka bangi ngi hap ban kok ngo ya ka mon ka jung u ki para bangi ba iet ka ta ka dei ka jing pen snow tho na ka ktien ka jung Blei bangin snow tho ya ka mon ka jung u pa u ba beneng baru su ong shu kum ni haba kisenran gilio iba ula telot ula tangan ula kela kadur ki ongko kenrat mela tangan medan kam jingbam bat ka basno tenat ka U Jisu jubab yene sau life sau ka yatho kum ne ka basno tenat U Jisu ba pintep kan mau bha ba ka jingbam ka junga kam dei yanu kupu kam dei ya ka kam dei ya kini ke bo jong ka do hari ka jingbam ka junga ka long hi ban le ya ka mon jong uta ubala pha yanga kata ka de ka jing jubab ka jong Jisu uang ba ka mon ka jong pa ka de ka jingbam ka junga ngam dan kam ban bam de ka jingbam ki ba pen katang ya ka met ka do hanre nga kwa ban bam ya ka jingbam ka beri ka mon ka jong pa junga ba Jisu ginyo i na ka kitab ka jong Job ar we hidu khat we ke thu ingi shaphang ka mon ka jong Blei ka jing im jong Job ni te bha ba Job ude ba janai ude uba U Blei shania bha ude uba U Blei u i bha balai pat U Blei u pha ya kini ke jing jar ke jingpang ke jistom ha unu shakri uba u i de ka jubab ko long namar ba U Blei shania ayo no shakri jong ka jubab ko long ba hadian kini ke baro ka jingkot jong ke jing jar ke jingpang ke jing khuslai ke jong Job kan wan ka ba bat ka ba kham bha shu ha ka jing im ka jong wi kata ka di ka mon ka jumai la ladang ya ban pediang ya ka mon ka jong Blei kata ka di ka mon ka jong Blei ki para bangai ki ba iet kata ka de ka jing snotho ka jong Job wang ka de ka jing im jong ka de ka jing jong ka de ka ba U Blei ai te namar kata ka daw kum ki para bangai ulu Job wang namar ba me ma ai ka de ka jing im ka de ka jong me nga shu yo ai ka de ka jing im la da me shim no la da mim shim ro nga hon kai ka me le kai ka ba me mon halal jong ka jing jong nga hon ya kata Batshu la da ni pek Lukas ka khat khandai shipo ka yathu ingi shapang ka mon ka jong Blei ba U Blei umman ma yamo ban yap U Blei umman ingi baro bangin im kata ka di ka mon ka jong Blei te namar ka daw upha U Jisu ban wan sing ka perthei ban pen im ingi u lek sha ka yeng jong u nong krong u briu ba pop u briu ba ka im lang salang ka kentai ri ka mon ka jong ka long ban pen im yo tau briu ban daw la rong ha ka yeng ka jong Sakias wan ra bat ka jing penim ei ya ka yeng ka jung uhi barok ko om tang yu sa ga ya senrei ya barok ten mar kata ka daw ka mon ka jung Blei ya phi bat ya ki prawet kam dei tang bangan im manga bangan im mapi henrei ka mon ka ju ko long ban im barok te teng ki don ki prabengai haba ki pang ki sitom ki kwa e ban khia ban yo e ka jing pen khia kim ap shu e ka mon ka jung Blei ka e ka mon ka jung Blei ka jing im jong ki kerki palat ban yo ya ka jing pen khia lene ya ka ta jing im ka balai ne ki te ki jing pang ka jing stom re ka mon ka jong Blei ka long kum ha u Job ula ban ya sha e kita baro nawar utep ba U Blei mon yo ba un sha e kita ke ki baro ki para bangai ba i kata ka de ka mon ka jong Blei ka jing im jong phi ba jonga kata ka mon ka jong Blei ka ba u bat ma o ngimla ban pen kala bangi ka bangila ka long tang bangin shuong ba ka jing bam ka ji ka long bangin shule ba ya ka mon ka jong a U Blei ngim dan lat shu da ka we ta bangin le ka man ka jome bat ka bangila ban ong kalang try la da ngiyap menta la da me shimma ingir ngihun la da me pensa ingir ngihun nang ka jingpang ka bangidan bat ka ba khaddu ka long ka man ka jong Blei phi bat ya ka long bangin long ki sakhi ki jong u umon ingi bangin long tang ki nong yalap ki ba pau ki nong hikai ki ba triam ki nong hikai ki ba shampang ki ba start kwa ingi bangin long tang kita ki ba pau nam rei ukwa ingi bangin long ki sakhi ki jong u
Balang bajongi ka perthai kan sai I ya U Khrist ha ka chi em guji kata ka mon ka Jong Blei U Blei ko khubo ni iarap na ka banta ka ni ka khubor ka lyngkot ka ba kren si phang ka mon ka Jong Blei bangin snuthu ba baro si sngin yai da ka mon ka Jong Blei U Blei mon yangi bangin yai halenti ka ba khot ka ba bet ka ba shisha ka ba hok mon yangi bangin yai halenti jong ki rusnio ki rubaman mon yangi bangin yai ha ka pop mon yangi bangin yai ki jingsobha ki kam auria ki kam thala jong ka perthai mon yangi bangin yai taka man ka khod ka jong okay bangin lang ki sakhi ki basisha ki jong han ka perthai ka badum in shai bat ngin tan shai mangi ki balang ki jing shai ki jong ubang kor khuna ka banta ka buram ju amen tangi tuai karat ngai ngu me tuai na ka banta ka ni ka por na man ka su thu ka di ka por ka ba me kwa ban pan kan mau ngi shapang ka mon ka jume ba me mon ngi ko pa bangin yap na ka banta ka teng ka jume ba me mon ro ngi bangin sha shibun ki ha ka jing ka jungi reka bakut me kwa ko pa ban kor khoi ka ba kham ba shu shu kham tam ba mon ni ba long ki jing shai ki ju trai ki sakhi ki trai ka prathai balamba jungi trai ki ba bon kin tip shaphang jume bat kin tip ro ba me long unong pen em bat unong su spa jong ka jing em ka jungi trai ai ka buram ka jiro me trai ba da ka jingi nga pang ka tung Jisu amen.